ong kumta. Ban ïohi ba ki khun samla ba ïeit jong ka balang hangne Pongtung, U Blei u la pynkup ïa phi ka sap kaba kyrpang ban tem, ban rwai, ban ïaroh ïa U Blei. Ki jingrwai kiba ngi la ïoh, ki special number naduh mynne mynsngi, ngam shym la ong ei ei. Hynrei haduh mynta ka miet ruh kumjuh, kine ki khun samla ba ïeit jong ngi, U Blei u la ai ïa phi ka sap kaba kyrpang. Nang ïai bteng ban shakri ïa U Blei lyngba ki jingrwai kiba kordor ka jong phi. Bad kynmaw kyndiang ruh ba ka jingim jong phi, kato ka jingshakri jong phi, ka dei ka jingïalap ïa ka gospel. Lyngba ki jingrwai, ka sap kaba U Blei u la ai ba phin ïoh ïa ka ban shakri U Blei. U Blei u nang kyrkhu kine ki samla, U Blei u nang kyrkhu ïa phi baroh kum ka balang ba phin nang ïaid da ka bor ka jong U Blei na kawei ka por sha kawei pat. Tang ba kaba nga don ban ong ka long, wat pynlip ïa U Mynsiem. Wat ai ba ka ding ka jong U Mynsiem kan lip noh na ka dohnud ka jong phi da lei lei ruh em. Ai ba kan nang ïai rhem, phin shakri U Blei da ka jingrhem ka mynsiem. Sa kynmaw ruh ban duwai lem na ka bynta jong nga, ba ngan nang lah ban bteng ban leit kylleng ki jaka jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ban ïalap ïa ka khubor ka jingpynim ei ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi. To ngin ïa poi noh sha ka bynta kaba ngin sngap ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin ïa phai sha ka kitab Ki Kam ki Apostol. Kito kiba rah Baibl, plie ïa Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18, kaba 19 nga mut ban ong, kaba ong kumne. Ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 19. Kam Apostol 3:19. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Namar kata, to kylla kaba mut, to wan phai khmat ruh ban ïoh pyndam noh ïa ki pop jong phi, ba kumta kin ïoh wan ki aïom shong pyngngad, time of refreshing, na khmat U Trai. Kin wan ki aïom shong pyngngad na khmat U Trai. Bad kane ka dkhot ka dei ka bynta lane ka khubor kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi ha kane ka miet kaba mynta. U Petros u la ïeng ban ïalap ha ka sngi Pentekost. Ngi pule ha ka lynnong ba 2 jong Ki Kam ki Apostol. Bad ha kata ka jingïalap ka jong u Petros, naduh ka dkhot ba 14 jong ka lynnong ba 2, u la kren ïa ka jingshisha jong kane ka jingim. Ïa ka jingshisha ka plan ka jong U Blei ban pynim ïa u khun bynriew lyngba U Jisu Khrist, uba ki la ïasahnarphna ha kato ka por. Bad ha kata ka jingïalap kaba u Petros u la kren, ka la pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka la plie ïa ki khmat kiba kynja mynsiem, ki ïohi ïa lade ba ki long ki nongpop, ki la ïalynñiar, ki la ïaïam hangta, bad ki la ïawan sha u Petros bad ong, kumno ngin leh, kaei kaba ngi dei ban leh? Bad u Petros u la jubab hangto, to phin kylla kaba mut. Ha ka lynnong ba 2 dkhot ba 38. Bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei. Kylla kaba mut. Kata ka long kaba u Petros u la jubab ïa kita kiba u Mynsiem jong U Blei u la ktah. Ki la dung ngak ïa ka dohnud jong ki, ki la sngewthuh ïa la ki jong ki pop, bad la khot ïa ki sha ka jingkylla kaba mut. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha kata ka sngi kumba 3000 ki mynsiem, kawei ka sermon kaba u Petros u la ïalap, ka la pynkhih ïa u paidbah kumba 3000, u la shem jingkynduh, u la kylla kaba mut, bad la pynbaptis ruh ïa ki. Bad ha kane ka lynnong ba 3 pat ngi pule ba u Petros bad u Ïoannis ki ïaleit kiew sha ka templ ha ka por 9 baje ban leit duwai. Bad ynda haba ki la kiew hangta ha ki kyndon, nga la poi, nga mut ban ong, ha ka khyrdop ban rung sha ka temple, u la don uba dkoh uba shong hangto. U ap ïa ka jingai isynei. U nongkhrong, ong kumta ban ïasngewthuh lut. U don uta uba dkoh uba khrong hangta. Petros bad u Ïoannis, phi kynmaw, ki la kren ïa kito ki kyntien. Ka rupa bad ka ksiar ngim don. Ngim don pisa, ngim don spah ban ai ha kato ka bul kaba u pynap u nongkhrong. Hynrei ki la ïa phai sha uta u nongkhrong bad ki ong, ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba na Nasaret, to ïeng bad to ïaid. Bad uta uba dkoh u ïeng bad u rynsied da ka jingkmen. Ka la pynlyngngoh ngaiñ ïa ki briew kiba ïadon kato ka por. Ka la pynphylla haduh katta katta da ka bor aïu ba ki leh ïa kine kiei kiei. Ba uba dkoh, u bym lah ban ïaid, u shong beit hangto ha gate jong ka temple. Marshen ong, ha ka kyrteng u Jisu ba na Nasaret, to ïeng bad to ïaid. Bad uta uba dkoh u la ïeng bad u la ïaid. Bad dei hangta ba u Petros u la ïalap ïa ka khubor ka jingïalap ba ar. Ba kane ka jingïalap ka jong u Petros, u la kren biang ïa ka jingshisha shaphang ka jingim, ïa ka jingshisha shaphang ka plan ka jong U Blei, ba u la phah ïa la u jong u Khun sha ka pyrthei, ym na ka bynta kano kano ka daw, hynrei ban pynim ïa ki mynsiem kiba kordor. Bad kane ka jingïalap ka jong u Petros, namar kata ngi pule ha kane ka dkhot kaba 19 ba nga la pynshong nongrim ïa kane ka khubor kane ka miet. U Petros hangne u khot biang sa shisien, namar kata to kylla kaba mut, to wan phai khmat ruh, ba kumta ba yn ïoh pyndam noh ïa ki pop jong phi, ba kumta kin ïoh wan ki aïom shong pyngngad na khmat U Trai. Kaba nyngkong kaba ngi ïohi ha kane ka dkhot ka long, to kylla kaba mut. Kaei kane ka jingkylla kaba mut? Kylla kaba mut. Ha ka phareng ki ong repentance. Bad lada pynkylla, lada batai repentance ka mut aïu? Ka mut to turn around. Ban phai noh. Phi mut ban leit nangne shatei sha Laitlyngkot sha Shillong. Hynrei shiteng lynti phi la ïoh ka khubor ba ym long ban ïaid, phi phai noh. Ka jingkylla kaba mut ka mut ba nga ïaid ha ka lynti kaba ïalam ïa nga sha ka jingjot. Nga ïaid ha ka lynti kaban ïalam ïa nga sha dujok. Hynrei nga ïeng noh hangto bad nga phai noh sha kawei pat ka direction. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut. Nga ïehnoh ïa kato ka lynti ïaid kaba rim. Nga ïehnoh ïa kato ka jingim kaba rim. Nga ïehnoh ïa kato ka jinglong kaba rim. Nga ïehnoh ïa kito kiei kiei kiba rim. Nga phai noh sha ka lynti kaban lam ïa nga sha ka jingim kaba bymjukut kein. La ïalap ïa ka khubor jong ka jingkylla kaba mut naduh ka Testament kaba rim, naduh ki prophet, ki nongïathuhlypa, ki khot, ki ïeng, ki ïalap ïa ka khubor jong ka jingkylla kaba mut. Bad U Jisu ruh haba u la wan shane sha pyrthei, ka khubor kaba nyngkong ha ka jingïaid lynti ka jong u ban ïalap ïa ka gospel ka long, to kylla kaba mut. Naba ka hima ki bneng ka la jan, kaba kut ka la jan, kylla kaba mut. Kata ka long ka khubor. Bad u la ïalap, bad u la ïa ïalap. U Paul ruh, uba long u nongïaleh pyrshah, bad u nongkren beiñ, bad u nongpynshitom beiñ ïa kiba la ngeit. Hadien ba u la kylla kaba mut ïa lade ha ka lynti kaba un leit sha Damaskos, da ka jingthmu ba nga la poi ha Damaskos, ngan ring mraw, ngan pynshitom ïa kiba la long Khristan, ngan ïalam sha Jerusalem ban pynshitom ïa ki. Hynrei ha shiteng lynti, ka jingshai ka la thaba, ka sur ka la sawa. Ah, Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Bad u la kylli u ong, me long uei ko Trai? Ka sur kaba la sawa ka ong, nga dei ma nga u Jisu ïa uba me la pynshitom beiñ. Hangta u la kylla noh, change his mind. U la kylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u. Na ka jinglong nongshun, na ka jinglong nongshun jong u Jisu sha ka jinglong nongïalap. Na ka jinglong nongpynshitom beiñ sha ka jinglong shah pynshitom beiñ na ka bynta ka gospel. Na ka jinglong nongkren beiñ sha ka jingïaroh kaba khraw ïa ka diengphna ka jong u Jisu Khrist. Bad u la leit sha Damaskos. Ym shuh hadien kata, ym shuh ban leit ban pynshitom beiñ, hynrei ban ïalap ïa u Jisu, ïa uba u la ïashem bad u la ïakynduh, ïa uba u la kylla kaba mut, bad pdiang noh ïa u Jisu, bad ïaid ha kata ka lynti kaba u dei ban ïaid. Ka jingkhot ïa ngi haduh kane ka miet kaba mynta. Namar kata, to kylla kaba mut. Ka jingkylli kaba nga buh u dak jingkylli ba heh. Phi la kylla ba mut ne em? Kata ka long ka jingkylli. Namar nga ong ïa phi mynne, ka jingkylla ba mut ka mut nuksa ba phi mut leit sha Shillong, phi ïaid nangne na Laitlyngkot. Hynrei phi phai noh bad phi ïaid na kawei ka lynti. Ka jingkylla ba mut ka dei kata. Phi la leh ne em kumta? Ne phi shu ïeng sah ne la poi hangtei ha Pynursla? Ban ïaid sha khmat ruh ym ïaid shuh. Ban phai noh ban leit ïaid na Dawki na Amlarem ban poi Shillong ruh phim treh. Kumno phi leh? Ka dei ïa phi ïa nga namar kata, ym ba ngin shu ïeng sah hajuh. Ym ba ngin shu sahkut hangto hajuh, ngin ym poi shano shano, ka bneng kan ym wan hi hangto. Tad ynda phi la phai bad phi la ïaid ha kawei pat ka lynti. Ka lynti kaba thymmai, kaba da ka diengphna ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist keiñ. Kaba ar kaba ngi ïohi ha kane ka dkhot ka long, bad to wan phai khmat ruh. To wan phai khmat ruh. U khun sarong awria, uba ka khmat jong u ka la lyndet ïa ka ïing ka sem, kaba u shong ha ka jingsuk ka jingkmen ryngkat bad i mei i pa jong u. U la phai khmat sha ka pyrthei. U la phai khmat sha ka jingsngewbha. Ka spah kaba long ka bhah kaba u ïoh na ïing, u la khung shi kyndung, u la rah ïa kata, u la phai khmat sha ki kam sngewbha, sha ki jingawria, sha ki jingkwah brai, sha ki jingthala, sha ki kam jong ka jingdum. U la pynsyrwa ïa kata ka spah kaba u khung. Bad ynda u la poi shata sha sor lane sha Ri Nongwei, u la pynlut ïa kita ki jingdon jong u. Ki paralok kyrhai, ka jingïadih, ka jingïabam kyrhai, ka jingïakmen, ka jingïarkhie, ym don jingpyrwa ei ei. Tad ynda ba ka la lut noh kata ka spah, ki paralok ki la ïajah noh iwei hadien iwei. Ym don uwei ruh paralok ba shisha. Sngap bha. Ynda haba u donkam, wat ka jingbam ruh ym don ba ai ïa u. Ki paralok jong ka pyrthei ki la ïaphet lut baroh. Dei hangne ba u sdang ban sngewthuh ba dei tang i papa jong nga i ban ym kyntait, i ban ym ïehnoh ïa nga. Dei ma nga hi ba jied ban phet noh na la i papa. Nga la phai khmat sha ka pyrthei. Nga dang mut tharai ba ka jingim ka don ha kine ki jingsngewbha. Nongrwai u ong, haba beh ïa u tiew ba bun rong, ïa u shiah pynban nga pat. Don na pdeng jong phi kiba la pyrshang ban beh ïa kaei re kaei. U Solomon u ong, ha kaba kut u ong, chasing after the wind. Ka long kumba beh ïa ka lyer, ym ïoh ei ei ruh em, ym ïoh jinghun ka mynsiem. Ha kaba kut pynban la pynlang tang ki jingbabe, ki jingkthang bad ki jingpait dohnud. Ka pyrthei kam lah ban ai ïa ka jubab. Kam lah ban pynhun ïa ka mynsiem kaba wad ïa ka jingshisha. Bad u khun sarong awria u hap ban leit ap sniang. U hap ban leit ap ban ai jingbam ïa ki sniang, khnang ba un ïoh ban pynkdang ïa lade. Bad ka jingbam ruh u hap ïa bam lang bad ki sniang. Da ka jingbam sniang u hap ban bam. Kane ka dei ka dur kaba u nongpop lane u briew uba jngai na U Blei, wat ka bam ka dih jong u ruh la kum u sniang. Ka jingim jong u ka la poh dor, la hiar dor, la pynpoh dor da ka pop kaba u la leh, kaba u mutdur ba kata ka pop ka dei kaba kordor bha. Hynrei ka la pynpoh dor ïa ka jingim jong u. Bad dei hadien jong kine kiei kiei baroh, katba u dang shong uwei u briew ha kawei ka sngi, ka dur ïeit ka jong i papa ka la wan paw biang ha u. U kynmaw ïa la i papa, ba i papa i ong, khun, wat mih seh khun na ïing, wat phet na ïing. Phi, kaei khun phi kwah, kaei khun phi donkam, ngan pynïoh lut ïa phi ki jingdonkam jong phi. Hynrei u ong, em pa, nga la ngiah, ai ka bhah jong nga, ngan mih noh na ïing, ngam kwah shuh ban shong. U kynmaw ïa ka dur jong i papa. Last moment ba u mih na la ïing, ba u peit khadduh ïa ka dur khmat jong i papa, i papa i jaw ummat, bad ka dohnud ka pait arliang. Pait arliang ka dohnud jong i papa. U mih bak. Bad i papa i ap shi ap, lano u khun un wan phai. Lehse un sa wan phai ha kano re kano ka por. Namar kito baroh kiba u wad, kiba u ïabeh, kim dei kiba lah ban pynhun shisha permanent ïa ka mynsiem ka jong u. Bad dei ha kawei ka sngi katba i papa i dang shong, i dang ïeng pyngngad ha phyllaw ïing, i la ïohi malu mala na jngai utai u briew rynjang ki jaiñ kiba jot. I kumba u dei u khun jong nga. I la peit bha bad i la ïohi, u dei shisha u khun. U khun nangtai na jngai u la peit i kumba i dei i papa ba ïeng phyllaw. Bad i papa i mareh sha u khun. U khun ruh mareh sha la u jong u kpa. Bad ki ïakynduh hangta, u kpa u kner ïa la ki kti. U khun u wan bad u kdup. U kpa u kdup ïa la u khun. U khun u ïam pait dohnud. U jaw ummat. Pa, u ong, map ïa nga. Ngam dei shuh ba phin khot u khun. Pynlong ïa nga tang u shakri ka la biang. Ngam don hok te pa. Map ïa nga, map ïa nga. I pa i ong, khun, peit shane. Shuwa ba phin pan map, nga la dep map lypa ko khun. Nga la dep map lypa. Ko khun, phi la wan phai, ka jingkmen bym lah ban batai. Bad u kpa u la hukum ïa ki shakri ban pynkhreh ka jingkhawai kaba khraw. Namar u khun ba la ïap u la im pat. Uba la jah u la wan phai bad la shem pat ïa u. Kane ka dei ka dur ka jong U Blei ba ïeit jong ngi. Haba ngi la mih noh, haba ngi la lyndet noh ïa U Blei, ngi phai sha ka pyrthei. Ka dohnud ka jong U Blei ka kat arliang. U ïam na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad dei namar kata ka daw U Blei u ong, ko khun, u thiew khun bynriew um lah shuh ban lap ïa ka lynti ban wan phai sha nga. Ki khun, leit wad hi noh ma me. Dei namar kata ka daw U Jisu u la wan ha ka jinglong doh ban kha na ka mari theisotti, ban im ka jingim kaba janai khlem pop, ban long ruh u jingkñia halor ka diengphna. Na ka bynta ki pop ki jong nga bad ki jong phi. U wan ban wad ïa ngi bad u khot ïa ngi ba ngin wan phai sha u. Ba lada ngi wan phai sha u, ngin ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Kaba lai hangto kaba ngi i kato ka dkhot, ban ïoh pyndam noh ïa ki pop jong phi. Lada ngi wan phai sha U Blei, ka jingkyrkhu kaba U Blei u la pynap lypa ka long, ngan pyndam. Don ki nonghikai hangne, ki don ki khynnah skul hangne. Lada ïa kaei kaba ki nonghikai ki la thoh ha ka white lane blackboard, kaba la dap baroh kato ka blackboard lane ka whiteboard, ynda haba la shim ïa ka duster ban pyndam noh ïa kato kaba la thoh, phin ïohi aïu shuh pat. Hynrei sa tang ïa kaba lieh lada dei ka whiteboard, sa tang kaba lieh sada kdar. Phin ym ïohi ei shuh. U Blei un leh kumta. Lada phi kylla kaba mut, lada phi wan phai sha u, un pyndam noh ïa ki pop jong phi. Dei hangne ba u nongrwai u ong, un ym kynmaw shuh ïa ki pop ki jong phi, un map ei. Ha ka shithi ba nyngkong Ïoannis 1 kaba 9, ngi pule kito ki kyntien ba lada ngi phla ïa la ki pop ha U Blei, u long ba ïaineh bad uba hok, u ban map noh ïa ki pop bad u ban pynkhuid ïa ngi na ki jingbymhok baroh. Ei ban sait ïa ka jingtngit ka pop ka dohnud jong phi. Hynrei dei tang ka snam ka jong Jisu Khrist. Da ei yn pyndam ïa ki pop. Kynmaw ïa u Pilat khyndiat. Ha ka por ba la bishar ban rai pynrem ïa u Jisu ban sahnarphna, u paidbah u la ïakyntur namar u la kwah palat ban sahnarphna ïa u Jisu. U la ïapyrta, sahnarphna ïa u, sahnarphna ïa u. Pyrta u paidbah haba la bishar ha khmat jong u Pilat. U Pilat u la pan ïa ka dabor, ba ka um ha ka dabor. Bad ynda haba la wanrah ïa kata ka dabor lane ka bowl, haba la wanrah ïa kata, u la sait ïa la ki kti ha khmat jong u paidbah ban ong ba nga ngam don bynta ha kaban pynïap, ha kaban sahnarphna ïa u Jisu. U sait u thet ïa la ki kti. Kaba nga mut ban ong ka long, u Pilat u lah ban thet ïa la ki kti ha ka jingïadei bad u Jisu. Hynrei mano pat ban sait ban thet ïa ki pop ha ka dohnud ka jong u Pilat? Dei tang ka snam ka jong u Jisu. Katno sien ba phi len ïa u Jisu kum u Pilat? Katno sien ba phi sait kti na ka bynta u Jisu? Ba dang ngam treh phi sait kti ïa u. Hynrei to tip ba dei tang ka snam ka jong uta uba phi kyntait ba phi sait kti, tang ka snam ka jong u ba lah ban pynkhuid ïa ki pop ki jong phi. Ei ban sait ka thoh na nga, sa tang ka snam u Jisu. Ha kane ka miet namar kata, shano phin kylla kaba mut? Hangno phin kylla kaba mut? Dei ha ka kjat ka diengphna ban pyndem khrup ha kane ka miet, ban ong, Jisu, nga wan sha me. Nga tip ba dei tang ma me ba lah ban sait, ban pynkhuid ïa kane ka pop ka tngit rynjang kaba snoh ha ka jingim jong nga. Uwei u samla u la leh dakaid shaba palat bad u la poi ha jail. La set ïa u ha phatok. Bad ha kawei ka janmiet uwei u nongïalap u la leit visit ïa ki inmates, ïa kita ki dakaid kiba don ha jail. Bad uta u nongïalap u la rah bad i Bible New Testament ban sam ïa kito ki dakaid kiba don ha jail. Bad ynda uta u nongïalap u la sam, u la kylli artat, "What brought you here?" Kaei kaba la pynlong ïa me ba men poi hangne ha jail? Uwei u jubab u ong ba nga shah pharep. Uwei u jubab u ong ba nga kumne ba nga kumtai. Ynda la poi ha une u samla, u la jaw ummat. Bad uta u samla u la ïam. Haba u nongïalap u la kylli, "What brought you here?" U la jubab u ong, "Because my sin is more than I can bear." Namar ka pop jong nga ka long palat ïa kaba nga lah ban bah, palat ïa kaba nga lah ban kit. Ki dei ki pop kiba nga la leh, nga poi hangne ha jail. Bad ngam don jingkyrmen shuh ïa la ka jingim. U nongïalap u la ai ïa i New Testament bad u la duwai na ka bynta jong u bad u la mih noh. Ha ka por mynmiet katba uta u samla, uta u dakaid u dang ïohthiah mynmiet, hadien ba u la dep pule kawei ka dkhot Baibl u la thiah. Ba kata ka jingthiah ka jong u la ïohi ïa uwei u lum. Bad ha uta u lum la kum ka marten da ka put, da ki utung, katei ka ksew ïap, katei ka plastik, katei ka jakhlia jakhlad, la kum ka marten la pyndap ïa uta u lum ha kata ka jingphohsniew. Bad katba u dang peit shin kumta ïa ki jakhlia jakhlad, ki utung ha utei u lum, utei marten, haba u dang peit shin bha kumta, u ïohi ba ka don ka snam kaba jaw bruk bruk, ka jaw ha uta u lum. Bad haba kata ka snam ka jaw, baroh kata ka jakhlia jakhlad ka um lut. Bad hadien ba u la peit biang katto katne, u ïohi ba ka la jyrngam khrik da ki phlang kiba jyrngam. Bad ynda u la kyndit nangta, u la plie ïa ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Bad ki khmat jong u plak ki la dei beit ha ka Hebru 10 lynnong dkhot ba 17. U la ïohi kito ki dkhot, ki kyntien Hebru 10:17. Ki kyntien kiba ong, bad ïa ki pop jong phi, bad ïa ki jingbymman jong phi, ngan ym kynmaw shuh. Bad dei hangta u ong, pleng, U Blei u map ïa nga kumto. Pleng, ka snam U Jisu ka pynkhuid ïa nga kumto. Kita ki put, kita ki utung, kita ki jakhlia, ki jakhlad baroh khoit la sait ba la pynkhuid. Mih ki phlang ba jyrngam ba itynnad. Ka jingim kaba thymmai haba la kylla kaba mut. Dei namar kata ka daw ka khubor kaba shai kaba kren ïa nga bad ïa phi ka long ba ngin wan phai sha U Blei. Kam pher kiei ki pop phi la leh. Kam pher haduh katno phi la jngai na U Blei. Kam pher phim ju duwai shuh. Kam pher phim ju pule Baibl. Kam pher phim ju kham leit jingïaseng tista shuh. U Blei u map ïa phi. Ha ka Jingrwai 525, u nongrwai u pynkynmaw ïa u Manasseh, u briew ba la leh ki pop ba ijli, uba la ïaleh pyrshah ïa U Blei. Nangta u nongrwai u pynkynmaw ïa ka Magdalen, ka briew kaba tngit ba awria ba jakhlia. U Paul ruh kumjuh, u nongïaleh pyrshah ïa U Khrist. Ki la ïoh map na me. Me kular ruh, u nongrwai u ong kumta. Me kular ruh ban map ïa nga, A Trai ba isynei eh. Bad ha kane ka miet lada phi wan phai, phi kylla ba mut, phi wan phai, ka kamram ban map bad ban pynkhuid ka dei ka jong U Blei. Phim da donkam ban ong ngan leh da kumne da kumtai ban khuid ka pop, no, never. Phim lah ban leh kumta. Wan sha U Blei kumba phi long, just as you are. Wan kumba phi long, wan kumto kumba phi long. Da ka jingngeit phin ïoh ïa ka jingpynkhuid. Khatduh eh. Kaba mynta kaba lai kaba ngi ïohi kane ka dkhot ka long ba kumta kin ïoh wan ki aïom shong pyngngad na khmat U Trai. Kiei kine ki aïom shong pyngngad? Ha ka phareng ki ong time of refreshing from the Lord. Ka aïom shong pyngngad na khmat U Trai. Kaba mut, God will revive you. U Blei un pynim pat ïa phi. Ka revival kan jia long ha ka jingim kaba kynja mynsiem, ha ka dohnud ka jong phi. Kynmaw ne em, nga wan hangne Pongtung, time of refreshing. Ha ka aïom shong pyngngad, phi kynmaw ba ngi ïa rwai, ngi ïa rah la ki kti, Ngi ïa duwai, ngi dem khohsiew, ngi jaw ummat, ngi pait ka dohnud. Pyndap ïa ngi tang da ka jingkmen suda. Ka ïom shong pynnah. Tang shu janmiet la thrang dik dik, lano ba kan riew ka baje ban ïoh ban leit jingïaseng noh. Ïing mane dap da ki nongleit jingïaseng. Ki ïing ki jong ngi dap da ki jingrwai revival. Ha ki khubor, tang ki khubor revival. Kat shaba leit ïa kren ïa ka revival. Ka dei te ka ïom shong pynnah. Bad mynta phi kylli bad ong Bah Wahlang, is it possible ba ngin ïoh mad biang mynta? Dang lah ne em ban ïoh mad biang mynta? Nga ong ïa phi, hooid, ha la ka jong ka dohnud jong phi, ha ki longïing longsem, ba lada long ka mon jong U Blei ha ka balang, ha ka ri ka jaitbynriew, ngi dang lah te ban mad ïa ka ïom shong pynnah. Ba kata phim ïoh ïa kata ym dei da kaba ka shu wan la ka wan hi kumto. Hynrei kylla ba mut, wan phai sha U Blei, phin ïoh ka jingmap ïa ki pop. Bad kaba bud nangta, ka revival phin mad. Pyndap ïa phi da ka jingkmen. Pyndap ïa ki ïing ki sem da ka jingkmen, da ka bor Mynsiem Bakhuid kaba shlei kat shaba phai. Ka don kawei ka jingjia. Ka syiem bakhraw jong ka ri Bilat, ka Queen Victoria. Kane ka Queen Victoria, kane ka syiem kaba pawnam, kaba khraw, kaba la ñiew burom ban ñiew kor da ka ri Bilat baroh kawei. Namar ka jinglong riewblei, ka jingjemnud, ka jingbha ka jong ka. Ka jia kumne. Ka jingsdang jong kata ka jingim, ka jinglong riewblei jong ka ka leit jia kumne keiñ. U don uwei u nongïalap ha ri Bilat, uba kyrteng u John Towson. Bad une u John Towson, katba u dang duwai ha kawei ka sngi, ka wan ka jingïohi ha kata ka jingduwai ka jong u na ka bynta ka Queen Victoria, ka syiem jong ka ri Bilat, England. Ba kata ka jingduwai kaba u dang duwai, ka la wan ka jingpynsngew la kumno kumno, u dei ban thoh kawei ka shithi sha ka syiem. Kam long kaba suk ba u riewpaidbah un phah shithi kat sha ka syiem. Hynrei u la shim ïa ka sienjam ban pynkohnguh ïa lade ha kata ka jingpasiaw ka jong U Blei. U la thoh ïa kane ka shithi. Ngan shu ong da ka ktien Khasi. La thoh ïa kane ka shithi sha ka syiem jong ka ri Bilat. U ong ïa kine ki kyntien: Da ki kti kiba sheptieng, ba khynñiuh namar kaba sheptieng, bad da ka dohnud ba shlei da ka jingïeit Blei. Bad namar ba nga tip ba ma nga bad ma phi, ko syiem ba don burom, ngi lah te ban ïoh mad ïa ka jingim kaba bymjukut, bad ban shong ha kata ka ïing shongneh kaba U Jisu la leit ban pynkhreh. Long ne em shah ïa nga, ko syiem, ba ngan ong ïa phi ba phin sngewbha, ba da ka mynsiem ka jingduwai bad ka jingsngewkhia, ban pule bad ailad ruh ïa kine ki dkhot na ka Baibl, ba kin kren, ba kin ktah ïa ka dohnud jong phi. Bad kita ki dkhot ki long na u Ïoannis 3:16, kaba ngi ïa lah lyndet, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. Bad kawei pat ka dkhot ka long na ka Rom 10 lynnong, dkhot ba 9 bad 10, ngan pynpule. Bad lada men phla shynna da la ka shyntur ïa U Jisu ba u long U Trai, bad men ngeit ha la ka dohnud ba U Blei u la pynmihpat ïa u kiba ïap, yn pynim ïa me. Namar da ka dohnud keiñ U briew u ngeit ïa ka ban ïoh ka hok. Bad da ka shyntur keiñ ba phla shynna ïa ka ban ïoh ka jingpynim. Da ka dohnud dei ban ngeit. Ka Syiem Victoria haba ka la ïoh ïa kane ka shithi, kaba une u nongthoh u John Towson u nongïalap u la thoh hangne u ong, "I sign myself your servant for Jesus' sake." Nga la thoh ïa kane ka shithi bad sign ruh, pynshon muhor ïa ka kum u shakri na ka bynta u Jisu Khrist. Haba kane ka syiem ka la ïoh ïa kane ka shithi, ka la pule bad puson ïa u Ïoannis 3:6 bad Rom 9:10, nga mut ban ong 10 lynnong, dkhot 9 bad 10. Bad haba ka la puson kumta, u Mynsiem jong U Blei u la ktah ïa ka dohnud jong ka Queen Victoria. Hadien katto katne por, haba ka la ïai puson bad ïai puson, hangta ka la pyndem ïa lade. Ka la plie ïa la ka dohnud, ka la phai khmat sha U Blei, ka la kylla kaba mut, ka la ïoh mad ïa ka jingmap ïa ki pop. Bad ka la ïoh ïa ka jingsuk ha ka mynsiem. Mynshuwa kam ju don jingsuk ha ka mynsiem. Mynshuwa ka lynga ka pisa. Mynshuwa ka artatien ïa kane ka jingim. Hynrei naduh ba ka la pdiang ïa U Jisu, ka ïoh shong pyngngad ka la wan ha ka dohnud jong ka. Ka la reply ïa kane ka shithi sha u John Towson bad ka thoh kumne. Ka shithi katkum ka tarik kaba phi la phah sha nga, nga la ïoh pdiang. Bad kane ka long ka jubab. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ko John Towson, ba da ka jingduwai bad da kaba pule puson pynleit jingmut bha, nga la pule ïa kito ki dkhot kiba phi la ong ïa nga. Mynta nga ngeit ha U Jisu Khrist bad ha ka kam jong ka jingpynim kaba u la leh halor ka diengphna. Bad nga shaniah ruh ba da ka jingaiei ka jong u, ngan sa ïakynduh ïa phi ko John Towson ha kata ka ïing ïa kaba U Trai Jisu u la pynkhreh. Naba U Jisu u ong, ngan leit noh bad ngan pynkhreh ka jaka ïa phi. La sign ka Queen Victoria. Bad kumta ka la mad ïa ka aïom shong pyngngad ha ka jingim ka jong ka. Kito ki jingsheptieng, kito ki jingartatien, kito ki jingkhuslai, baroh ki la kynriah noh. Ka la long ka syiem kaba riewblei, kaba bha, kaba jemnud shikatdei. Ha kawei ka sngi, sngap bha, la jan kut. Ha kawei ka sngi, ka la leit visit ïa ki briew kiba duk kiba im ha ki jaka slum, kiba im ha ki jaka kiba ïashong ki briew ba duk ba kyrduh. Bad ka la leit visit ïa kata ka slum area, ka la rung ha kawei ka ïing jong kawei ka tymmen ban dih sha hangta. Kata ka long ka jingsngewrit jong ka Syiem Victoria. Hadien ba ka la ïashongkai, ka la dih sha, shuwa ba kan mih, ka la ong ïa kine ki kyntien: "Is there anything I can do for you?" Hato don kaei kaei ba phi kwah ïa nga, ko mei? Phi don kaei kaei ba phi kwah ïa nga ba ngan leh na bynta jong phi? Bad kata ka tymmen phi tip ka ong kumno? Em, ko khun. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ba phin leh ka long, nga kwah ban ïashem bad phi ha bneng. Bad ka Queen Victoria ka jubab pynstet, "Yes," ka ong, "I will be there too." Nga ruh ngan don ha bneng. Bad ka dei ruh tang namar ka diengphna ka jong Jisu Khrist. Da ka jingpynim ei ka jong U Blei, da ka snam kaba la mih na Kalbari, nga ruh ngan don ha bneng. Ka mih nangta. Ka aïom shong pyngngad ka la wan. Hadien ka jinglynga ka mynsiem, hadien ka jingartatien, hadien ka jingdum kaba wan ban tap, ynda haba ka la plie wang ïa la ka dohnud, la pynshai kdar, bad ka la wan ka jingpynim. Ha ka jingim ka jong phi, ha ka dohnud jong phi, ha ki longïing longsem jong phi, ba phin ai jaka ïa U Blei naduh kane ka miet. U Blei un kyrkhu ïa ngi ba ngin plie ïa la ka dohnud ban ong, A Blei, nga thrang. Wat ai ba kane ka jingïaseng ïalap kan kut noh. Lymda nga ïashem bad me, A Blei, lymda nga ïoh ïa ka jingpynkhuid ïa ki pop, ïa ka jingsait ïa ki pop, lymda nga mad sa shisien pat ïa ka revival ha ka dohnud ka jong nga. U Blei un kyrkhu namar kata. To ngin ïa dem ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, to ngin shu dem ki khlieh, wat peit sha nga, wat peit shano shano. Dem ki khlieh, khapbrip ki khmat jar jar. Kiba don hangne ha ïing mane, phi kiba don ha ïing ha sem, kiba don ha ki dukan, kiba don ki surok, ha kano kano ka jaka kaba phi don, kynmaw nga ong ïa phi, tang ha U Jisu ka don ka jubab. Ba phi ong, A Blei, nga la sngewthuh. A Blei, nga la jngai na me. A Blei, nga la lyndet ïa me. A Blei, nga la phai dien noh na me baroh ki sngi ka jingim jong nga. Ha kane ka miet ngan wan phai sha me da ka jingkylla kaba mut. Map ïa nga, A Blei. Ka ïing ka sem jong nga ka la pait ka la pra. Ka jingim jong nga kynrum kynram. Ym ju don jingkmen, ym ju don jingsngewbha. Tang ka jingsngewsih, tang ka jingartatien. Ka jingdum ka wan ban tap kat shaba phai. Ym don jingkyrmen shuh. Nga kang marwei marwei ha ka jingdum. Ym don ba lah ban ïarap ïa nga. A Blei, nga wan phai sha me, ïarap ïa nga. Bad U Jisu u ïeng ha ka jingkhang ka dohnud jong phi bad u tied. Lada phi plie ïa ka jingkhang jong ka dohnud, un rung hapoh jong phi. Bad lada don kiba kum kita, phi ong, A Blei, nga plie ïa la ka dohnud. Katba phi dang dem ki khlieh, phi dang khapbrip ki khmat, shu rah ki kti ban buh jingduwai na ka bynta jong phi. Blei kyrkhu, Blei kyrkhu, Blei kyrkhu, Blei kyrkhu, Blei kyrkhu, Blei kyrkhu, Blei kyrkhu ïa phi baroh.